Ngin phai biang sha ki khubor. Ka Indian Army ka la khot online application na ka bynta ki samla na baroh ki district jong ka Meghalaya na ka bynta ban jied kum ki Agniveer hapoh ka Agnipath scheme. Ka khyrdop na ka bynta ka ban pynrung kyrteng lyngba ka online kan sdang plie naduh ka taïew banyngkong jong u bnai Rymphang 2024 shakhmat. Ka jingpynrung kan long ha ki artylli ki wat. Ki kyrtong ki lah ban pynrung kyrteng online lyngba ka Join Indian Army website www.joinindianarmy.nic.in, ha kaba ki lah ban peit ïa ka jinglah jong ki bad ban pynrung ïa ki jingtip ba shimet jong ki. We wanted to give the information regarding what all job opportunities are there in Indian Army, how a person can register himself in Indian Army, and what are his age qualification, age criteria and qualification required to join Indian Army. Ka jingangnud jong i Kong